Ka don kawei ka sngi kaba nga la leit ïeng kali hangtai ha Motphran. I la wan ita i khynnah hadien ba nga la dep wan phai na kata ka kam jong nga. Te nga la mut ban shim noh ïa ka kali, ita i khynnah iba lum bai parking i la wan mareh. I ong, "Kong, la kiew bai parking." Te nga ong, "Sngewtynnat kumta. Haba ka kiew ka bai parking, ka mut ka kiew ka tulop jong phi. Ne phi kwah ba phin ong ba lada ka hiar ka bai parking, ïa phi ruh yn pynhiar tulop te phin sngewsih em, Bah?" Nga ong kumta. Te i ong, "Khublei shibun, Kong." I ong, "Tang ma phi phi ba ong kumta, hynrei ki ïa tim phi, Kong." I ong kumta, te nga ong, "Em, kam pher. Kata ka long ba ngi dei ba ngin pynsngewthuh ïa iwei pa iwei, ka dei ka kamram jong ngi ba haba ka kyntiew ka sorkar ruh ïa ka tulop, ka mut ba ngi ruh ngin kyntiew ïa ki nongdie jingdie, ki nongrep. Ka mut kaba ngi ïa kiew ïa lade, ngin pynkyntiew lang ïa kiwei ruh." Te ka dei kata kaba nga ïai wan shi ïai wan ha kane ka mat, haduh ba phi la ong balei phi ïai wan shi ïai wan kumne, ngi la ngiah. Te nga ruh nga wan shi nga wan, namar ba ki dang don kiei kiei kiba nga kwah ba ngan kren, kiba ngam sngew ei ei da phi ong kumno kumno ruh, namar ba nga kwah hi ba ngan pynshai ïa kata ba katba kita ki mar jong ngi ki nang rem, ngi nang trei shitom. Bad ba ngi la sngewthuh ba lashai ka la don da kawei kawei ka jingdawa, kata ruh ngi nang ïeit ba ngin trei ïa ka kam. Ym kum myndai. Myndai tang poi por janmiet ruh ngi la shong sah ding. Lane mynsngi ruh ngi la shongkai paramarjan. Ka mut ba ka jaiñ ka nep ruh ngi phong kano kano ruh tang kaba la da ïa ka met. Ka mut ba ka long kaba ngi hun tang kat kata kaba ngi ïoh. Hynrei naduh ba ki la wan ki phareng ha ka ri ka jong ngi, naduh ba ki la wan ki TV, ki la wan ki cable, ngi la ïohi ba ka pyrthei ka la ïapher na kata kawei ka ri sha kawei ka ri. Bad ngi ïohi ïa kiei kiei kiba itynnad. Bad ngi ngi dei ki jaitbynriew Khasi kiba kloi bha ban ïoh kem, ban peit ïa kaei kaei ka jong kiwei kaba itynnad. Kata ka dei ka jinglong ka jaitbynriew jong ngi kaba phylla bha ba ngim ju kham ïohi koit ïa ka jingitynnad ka la jong. Ngi shait ïohi beit ïa kata ka jingitynnad naduh kata ka bam ka dih ruh ngi ju sngewtynnad ba ngin pyrshang ban bam da ka jong kiwei, ki tang shu pyni phylla hi, ka mut ba ngi la pyrshang noh, ngi ong to ngin da leit noh ha ïing. Te bad kat nang mih ki sngi ngi nang klet noh ïa kito ki bam la jong ruh, ngi la klet noh ka riam la jong ruh, ngi la klet ïa kiei kiei kiba dei ki la jong. Te ka dei na kata ka daw ba ngi khmih lynti ba ngin itynnad ïa ka jong kiwei, te ka long kaba shim por ba kan poi sha ka ri jong ngi. Kat kan da wan poi ka bai kali, ka bai train, ka bai wanrah u briew. Te ka dei ha kata ka lor, halor kata ka daw. Ka dei kata ka daw ba ki sa rem kiei kiei kiba don ha ka ri ka jong ngi, namar ba ngi thied tang ïa kiei kiei kiba nabar. Wat haduh ki soh, haduh ki jhur ruh ngi leh ban bam ïa kiba nabar. Te bad u khaw ruh, u khaw Khasi ruh ngim tip katno ngut ngi dang bam ïa u khaw Khasi. Hynrei ngi bam ruh ïa u, tang u khaw uba ngi bam man la ka sngi ruh ngi wad ïa uba nabar. Te kata ka dei ka jingïoh kabu jong kiwei ki jaitbynriew ba kin ïoh ban buh dor ïa ngi ha ka mon ka jong ki ruh. Bad kata ka long ba ngi la ïohi ba kine ki dukan kiba don ha ka ri ka jong ngi ki dei kiba bat bor da ki Marwari. Ka mut ba baroh khoit kine ki dukan jong ki Khasi jong ngi, ka mut iwei iwei i mar ki ïoh shi tyngka ar tyngka. Ka mut ka dei ba ngi pynriewspah pat ïa kito ki Marwari, namar ba ngim treh ban bam ki pu khlaiñ, ki pu maloi, ngim treh ban bam kino kino kita ki jingbam la jong kum ki shira. Hynrei ngi bam beit da kita ki jingbam kiba nabar, bad nangta ki ïoh ban shim kabu kiwei kiwei ki jaitbynriew ba kin pynpoi beit ka mar sha ngi ba ka ïaid bha, ba ngi ruh ngi nang sngew sarong, ngi nang ïai kyntiew. Ngi nang sngew sarong, ngi nang ïai kyntiew ïa kiwei ki jaitbynriew bad ba ki nang duh mynsiem ki briew lajong kiba trei ha ka rep ha ka riang, kiba trei ïa ki kam lajong kiba katkum kiba ka mariang jong ngi ka ai ïa ki. Te bad katno mih ki sngi ngi la sdang ban ïohi ba wat ki soh ruh ngim kham ïohi koit ba kin die kita ki soh ki jong ngi. Phin peit ki attraction, kita ki jingibang, kita ki dukan soh ha kjut lynti, ki dei lut ki soh kiba nabar. Ka mut kita ki soh jong ngi, ynda don ita i sohphi kiba saw, sohphi nam kiba saw, hon hon, kiba la ibang bym dei, kiba la ibang bha kita ki jait soh ruh, hynrei ngi kwah beit kiba nabar, ma ki dei kiba ai dawai. Namar kiba wan nabar te ba kin pynneh da ki bnai, da ki taïew, te ki hap ban ai da ki dawai. Te kino kino kiba shu ai da ka rong kaba shu ai artificial, ka mut kita ki ktah ïa ka koit ka khiah bad ki ktah ïa kata ka dor kaba ngi thied. Ba ka kiew ka dor bad ka ktah ïa ka kamai kajih jong ngi bad ka ktah ïa kata ka jingïoh ka jingkot jong ngi. Te ka dei kata kaba nga kwah ba hangne ngan kren lyngkot tang khyndiat shaphang kata, khnang ba ngan peit thuh pat kumno phi ïa sngew dei ne em ïa kata ka jingkren ka jong nga, bad ba ngan sa ai ha kawei ka episode lada ka dang dei kaba sngew donkam bad kaba phi sngew ïoh jingmyntoi.